Shu wan shu wanrah mynta ta ka machine, shu pah ta ka machine, da ngi ïa mih mo, nang ïa mih na ïing da wan peit. Te la peit te ki kwai hangtai la khlon lut, da peit shane ruh la khlon lut. Ka Khasi Hills Autonomous District Council Lailad Beat ha ka sngi Saitjaiñ ka leit jynrat bad pom lut ploiñ ïa baroh ki jingthung jingtep jong ki san tylli ki longïing ka shnong Umladoh, Ri Bhoi District, halor ka jingkynnoh ba ki kyntur shapoh u pud u sam bad ka khlaw jong ka council. Dei sa ban thung duh ni te shu sara katni katto por ban ïoh die te ban ïoh thung ïoh ei. Ki nongtrei ka KHADC ki la jynrat lut naduh ki dieng kait, tynrai dieng kwai, sohtrun, sohñiamtra bad kiwei kiwei. Chon kani pynkhana ruh pynpra kini. Pynpra khat sa ka ba eh ni de pynkhana tu pra ki. Ki san tylli ki longïing kiba dei ki trai jong kitei ki jingthung ki kynthup ïa ka Kong Prin Umsong, Kong Brina Sylliang, Kong Slis Lyngdoh, Kong Ormelis Lapang bad ka Kong Fairness Sylliang. Shu wan sa ba dei ha ka por ba slap ngi don ha shnong hi baroh khoit. Shu wan shu wanrah mynta ta ka machine, shu pah ta ka machine, da ngi ïa mih mo, nang ïa mih na ïing da wan peit. Te la peit te ki kwai hangtai la khlon lut, da peit shane ruh la khlon lut. Te uto u ba dei in charge shane te u ong, wat nym ïa sngewsih, wat nym ïa sngewbha, ka kam la dep. Tang kumta hi. Em, ngi te ngim tip shuh namar ba la wan ma ngi te kat da sngew ba pah te ka machine namar ngi sa kham shuh te mo. Te la dep. Te ine te i wan, ine i kong. Nga te la wan, nga te la wan khang. Tang ba kim ngeit te ki ong beit jong. Kane ka sienjam ba shim da ka KHADC ka la pynbitar lep ïa kine ki longïing bad kumjuh ruh ki bor pynïaid shnong ka Umladoh namar ka jingkynnoh ba ki briew ka KHADC ka Lailad Beat ki khlem pyntip ne ai ktien ïa kane ka kam ba ki leh sha kine ki longïing bad khamtam eh sha ki nongpynïaid shnong. Ka jingwan jong ki briew District Council ka sngi Palei ki shu wan mynmiet shu pynbna ba te u jingthung jong kito ki briew ngin leh kumno. Ïa kata kim ai jubab ïa kaba clear. Te nga ruh ngam nang ban ïa kine ki briew kiba shong ba sah hangne hapoh shnong ban pynbeit ban pynkynrum kynram ïa ki kam. Namar balei u, namar tang sngi Thohdieng ngi ïoh por bad sngi Saitjaiñ la shah wan ot. Kata ruh pyrshang slap ki wan leh donbor. Te kata ka pynpaw ïa kane ka jingsngewsih ban pynrem jur ba ngim dei ki briew kiba shong ba sah kiba wan shu wan mynnin mynne. Ki dei kiba shong ba la sah ba la kha la pun hangne bad ki briew, ki briew raid, ki briew trai ri hangne. Te ki la tip kham bha ban ïa nga u rangbah shnong ba wan hadien. Te ka jingpynpaw ïa kane ka jingsngewsih ba ki leh ïa kane pynjulor namar ba ki jia kpoh tang na kine ki jingthung jingtep kum u kwai kait kum kine ki soh ki pai. Ki ïoh tang ne 1 kilo mynmiet 1 kilo mynstep. Te ki leh donbor haduh kane hato ki sngewtynnat se ban leh haduh kane ki pynlong ïa kata ka jingthung jingtep jong ki briew ba pynshu pom pynjulor. Balei kim ai por ba kham bun. Lehse ngi ruh la ka shnong lada ki ai ka order ba ban ïakren. Balei ngim lah ban pynbeit ïa kine ban wiang noh. Lada kim leh ruh ngi ka shnong ngi don hok ban leh. Namar ki la ai ka order. Te khlem ka order khlem ka kane katai pat ki shu wan mynnin la shu leh donbor. Te kaei ka pynpaw ka jingsngewsih khamtam la kine ki longkmie kiba kim jia kpoh nangne. Katno ka jingduh jong kine ki nong. Nga ruh nga u rangbah shnong nga sngew pang mynut namar balei u ki im nangne. Ngi i namar man la ka sngi ki shu bylla kine shu die tang kane. Ngi ïoh tang khyndiat khynsoit. Wan sa kine ki briew jong District Council pat pynjulor syndon. Khait. Ki hangtei pat ki sara katba mon ta kwai ta jingthung jingtep. Balei namar ba ha ngi pat ki la i beiñ i poh. Ka hap haduh katta ka da kut ba ki leh ïa ngi. Namar balei kim ithuh ïa ngi ba ki dei ki briew Khasi hangne. Kiba shong ba sah hangne. Hooid ïa ta u pud ïa ka dei ba dei ka plantation ki hooid ngi la sngewthuh ba long kumta. Ba ki dei la dep ker kumne kumtai. Te pat ani ki briew shnong jong ngi ki dang don ki jingthung jingtep. Don mynshuwa ki officer kiba la ong ba to phi da don tu jingthung jingtep to phi im phin ban utu. Hadien pat nai thung shuh nai ïa shuh. Lada ngi pyndonkam ïa tu ka jingthung jong phi pynduh noh. Te kam lei lei kum mynta ka sngi, kum mynnin. Ym dei ba donkam ruh lehse ki la donkam ne ki order na poh ka office ngim tip. Ban mynnin la shu kharai lut baroh. Haduh katne ki leh te long ko ïa ei ka long ka jingsngewsih. Te ki nongshong shnong khamtam lei kine ki longkmie kiba shah leh pynjulor. Te ki duh nong haduh katno. Namar ki im nangne. Plus nangta da ka shnong ruh teng teng don ka da ka jing mo ka jingmlah ban pynbeit pynbiang. Lehse kata ka jingleit mih leit pan na mynta ban permission nangta ka jaka ban thung ban tep. Namar ba u kwai kine ki shi kait lei. Sohtun lei ki don kata tang shi snem ar snem. Namar la kynriah jaka. Te balei kim ailad haduh katta ban shah da. Namar amen ha kane ruh nang wan nang shu wan ban pynbeit ïa kata ka pud ba hap sha surok. Namar ki briew rim kiba myndai. kiba la kham rim ki rangbah shnong, ki ong ba kat kane ka wah, bad ha kata ka wah rit ka dei ka jong ka shnong. Te ngi ruh ngi la long, ïa kata ngi sngew tynrai. Sngew ïoh sa shane ka dukan ruh ban shong ban sah ban im jakpoh ban die shi khwai ban die kine jingdie. Te hadien na kata ïa pynbeit bad ki briew napoh office, u CFO ruh la wan, to ki shong dukan kam lei lei. Te lehse lashai sngi phi dei kam ban renew ruh ngin hap renew lada ka dei hok jong ka jong ki. Te haduh mynta kam pat dei hok, lehse ka dei hok jong ngi, ka dei hok jong ki kim lah ban tip. Hooid ïa kata ka dukan te to ki shong ïing shong dukan. Pat ha kitei ruh ki jingthung ki syntiew ki skut ki ïoh ruh. Pam lut, along kumba ka ik ik long pynjaw met, pynkthang ïa ngi. Lada ngi ïa leh kumto haduh para briew ka poi sha jingmama ki mynsaw. Haduh kane ki leh ka ngi pynrem jur ïa namar ba kat ki briew jong ka office balei ki leh haduh kane. Lada ki wan da ka lynti balei ngi kynriah kum kine ki kwai, kum kine ki soh, kum kine ki pai. Mynta dei ka por ba ban thung une shawei shawei jaka dang long. Te por tang shi sngi mano kan ba lah. Ym don ba lah tang shi sngi. Mynmiet wan shi ding shi sngi, shi sajan, mynstep dang step ba wan pynjulor. Te ka dei ka long ba kaei kaei ba ki leh donbor na bynta jong ngi ki rit paid, na bynta jong ngi ki shnong kiba duk kiba dang li, kiba kup shiliang sem shiliang, kiba ïoh ja shi san shi sngi, kiba biang biang ka pule ka puthi. Te dei kata ka daw ki leh donbor, ki sngew ka biang ka spah, ka biang, sngew biang ka phew. Namar ki pyni ïa ka da leh ïa kano kano ka kam ka mut ki shoh ki dat ki byrngem ki byrsit. Te kumtu ka ïahap na hato ki jinglong briew jong ngi ban ïa leit lang ban ïa shong lang hapoh ka district, hapoh district hapoh jong ngi hapoh ka Ri Bhoi. Kata nga pynpaw ïa ki briew jong hapoh ka district kum kine ki briew kiba don ka jingkhawai hapoh mynsiem jong ki, ngam sngewtynnat da lei lei. Tang kita kine ki ktien, khublei shibun.